Ka Khasi Students Union 20 Mer Circle ha ka 23 tarik u Jymmang ka la pynlong ka jingjurip ïa kiba shong be-aiñ ha Umling ha Ri Bhoi District, hadien ba ki la ïoh jingtip na ka dorbar shnong Umling ba ki don bun ngut ki bar jylla kiba wan shong be-aiñ ha kane ka jaka. Ka seng ka shem ba ki bar jylla kiba wan rung be-aiñ ha ka jylla ki la shong la sah ha kane ka jaka la katto katne taïew khlem ka jingtip u rangbah shnong ka Umling. U Vice President ka KSU jong Circle u Bah Noble Star Lyngdoh u la ïathuh ba kiba shong be-aiñ kim shym la don kino kino ki kot ki sla ban pynshisha ba ki dei ki nongshong shnong, ba u la bthah ruh ïa u trai ïing uba dei ruh uba na kane ka thaiñ ban khmih bniah ïa u briew ne ki briew hashwa ban ai wai ki ïing jong ki. Ka seng ka dawa ruh ba ki nongshong be-aiñ ki dei ban mih noh na kane ka jaka mynta hi ka miet. Hadien ba ka seng ka la ïoh jingtip lyngba jong ki katto katne ngut ki briew shnong kiba dei jong ka shnong Umling, ki la pyntip sha ka seng, ka seng mar mar ka la mih bad ka la wan jurip ïa kane ka jaka bad ka la lap shisha ba ki don katto katne ngut ki briew kiba la wan sah be-aiñ, kiba dei ki bar jylla. Te na ka liang ka seng ngi la ïaleh, ngi la ïa check, ngi la ïa peit. Haba ngi check ngi lap shisha ba bun ki kot ki sla kim ïadon. Bad haba nga kylli ïa u rangbah shnong, u rangbah shnong um don jingtip. Te ka seng hi ka la rai beit kawei ka rai ba ngin beh shuwa ïa ki ïa mynta. Bad na ka liang ka seng ka kyntu ïa ki trai ïing ba kin nangne shakhmat kin ym bit ban ai wai ïa ki bar jylla khlem da ïoh kano kano ka jingbit na ka liang ka shnong.